sha ki shnong ki thaw ban ïalap, ban ïawer, ban ïapynkhlaiñ ïa ka party, ban ïasyllok, ban ïaphylliew jingmut. Khnang ban pynsngewthuh khamtam ïa ki nongkyrshan ki jong ngi. Namar teng teng ha ka election MP ki sa ïa ong kumne. Lada nga dei u MDC ne u MLA lane ki leader, lada ngi leit ban ong ïa ki nongkyrshan ki jong ngi ki sa ong kumne ki paidbah. Ki ong phi khlem ïaleh te ma phi. Da ïaleh ma phi te hooid te. Mo, sa ong kumta. MP te ai lad te ngi, ngin ïa jied katba mon. Katba itynnad. Te hynrei phi dei ban sngewthuh. Haba ngi don ïa u kyrtong la jong, candidate la jong, ngi dei ban sarong ïa la ka jong. Mo, ngi dei ban sarong ïa la u jong. Bad haba jop u MP ka mut ngi jop lang ma ngi kum ka party hi baroh kawei. Bad lada ngi rem ruh, ka pyni ba ngi rem lang. Te na kata ka daw kumba nga la pynkynmaw mynne ba ka UDP ha ki by-election kiba la dep, ka dei kaba eh daw ba ngi jop ha ki by-election baroh kiba nga la jer mynne. Bad nga kyrmen ba ha kane ka by-election kaba mynta ruh ba ngin jop. Bad tang ban